Cả cân huân kiện atir New Trap National Liberation Council HNLC kalapan siya bảo bạ Samuel Maudo mday sa tiyo dukhat ka HNLC balapan vậy nó cũng balami hakikat tu ka ne kilat pathai kubor bat kat kum ka kurwa na ba san kupar nong trao u General Secretary bat u Publicity Secretary ka HNLC ulapan tip bảo bạ Samuel Maudo mday sa tiyo dukhat ka HNLC ubalapan vậy nó handray uday blasakam ha ubanay chiliw a chakasan kum dukhat trong kaseng HNLC ngalai i ha Facebook bat lang ba kiwe pat kitolong kubor ba ba Maudo lupan i ka cingtrang banyak kon ya ke election amnesty banwan katanat pulit ka kwa ban penyap bat pen Februari u ba Maudo hakila patai kubor ban pen i u kum uksui haswa ka election ka cingle jeng pulit ban pen Februari ya ba Maudo dak ba pengat cubor ya u ba udon ka cingedai bat HNLC kalong ka ba pen krumar kapah ba katanat pulit ka stangle kum kikin hon runar dak ba persang ban tombor ya kirushimet ki badang samla ha ka kerteng jong ka cingbat ya ka an ka kanun ha ka cinghisha ka dek hon jong ki nong le ya ki kambe an ki nong la thok ki nong panya breu bat ki nong thok no skor jong ka cerla ong ba san kupar bat kumta na ka leng jong seng HNLC kala bersen teng e dak ka baong husia sarkar ngilawan thai biang wanam kan sting ya ka cing klan ya jongi ngin twet ye pi haman la kshikam yin pintot ya ka cing suk ba ka cing khput kan long halor ka mien to maham namar ka serngeu jong ka cing pstom kan long ka bayar ki pop ki ba pilale mchwa kin am yo banyat lach klam ka cing kun persha ka por jong ka hok ka dei mata lapan kut utai no yalam ka HNLC uba san kupar nang tra